Kane ka dei ka project kaba nyngkong duh hangne hapoh Meghalaya ka jong ngi, hangne hapoh jylla ka jong ngi. Haba ïadei bad kane ka parking kaba la kajuh kyrdan bad kiwei pat ki jylla hapoh ka ri India ka jong ngi. Kane ka dei ka multi level car parking, ka project kaba la wanrah da u CM ba don burom jong ngi. Ita i dei i Conrad K Sangma, i la plie tang ha kine ki taïew kiba la dep, ha kine ki ar taïew kiba la dep. Kane ka parking ka la ïa kajuh kyrdan bad kiwei pat ki jylla hapoh ka ri India ba ïeit jong ngi. Bad ïa kane ka parking, ka jinglut jong kane ka la long da ki haduh 7 klur duna, 6 klur tam ei ei. Bad kane ka project ka la long kaei kaei kaba pynïoh mynsiem na ka bynta ki nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi. Haba ïadei bad ki project kiba heh ba heh hangne hapoh ka jylla jong ngi, ha kaba ïadei bad pynkiew ïa ka ïoh ka kot bad kiwei kiwei, haba ïadei bad ka jingpynkiew ïa kiei kiei kiba don hangne hapoh ka jylla ka jong ngi lyngba ka jingshim khia jong u CM ba don burom jong ngi. Namar khamtam ha kaba ïadei bad kane ka nongbah Shillong ka jong ngi, ha ka jingïalam u CM ka jong ngi u la shim khia haduh katta katta ban pynkiew ïa la ka sor Shillong, ïa kane ka nongbah Meghalaya ka jong ngi. Khamtam hangne hapoh nongbah Shillong, khamtam shatei sha New Shillong, ki la mih kita ki project kiba heh ba heh kiba la jan ïa kyrjuh kajuh bad kiwei pat ki jylla hapoh ka North East ka jong ngi. Bad ngi lah ruh ban sngewsarong ka jinglam khmat u Conrad Sangma ka la long kaei kaei kaba sngewtynnat na ka bynta ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, namar u la shim khia haduh katta katta ban pynkiew ïa ki project kiba heh ba heh hangne hapoh Meghalaya. Khamtam ka jingwanrah u CM ïa ki project kiba heh ba heh kum ka stadium kaba heh duh tam hangne hapoh ri India, kata u la wanrah hangne hapoh ka state ka jong ngi, hangne hapoh Ri Khasi, hangtai hapoh Mawkhanu, ka stadium kaba heh duh hangne hapoh ri India ka jong ngi. Te ka jingleh u CM ban pynkiew ïa la ka jylla ka jong ngi ka la long kaei kaei kaba sngewtynnat na ka bynta ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Khamtam ngi don lai tylli ki jaitbynriew hangne hapoh Meghalaya, kita ki dei Khasi, Jaiñtia bad ki Garo. Ngi dei ban sngewsarong halor ka jingwanrah u CM ïa ki project kiba heh ba heh hangne hapoh jylla ka jong ngi. Te kane ka multi level car parking ruh ka dei kawei ka project kaba nyngkong duh tam hangne hapoh Meghalaya da ka jingïalam jong u CM ba don burom jong ngi. Hooid, ngim lah ban len ba u CM ba don burom jong ngi u la ïaleh kat lah kat jai ban pynkiew ïa ka jylla, hynrei hooid, um lah shuh, um lah re ban pynbiang lut ïa kiei kiei, hynrei ïa ka jingleh bha ngi dei ban burom. Wat lada um lah lut ïa kiei kiei, hynrei ngi dei ban burom ïa ka jinglong CM jong u, namar u lah pynkiew kat lah kat jai ban pynkiew ïa ka jylla ka jong ngi hangne hapoh Ri Khasi ba ïeit jong ngi. Bad ngi dei ban sngewsarong ha kawei ka sngi ha ka jingpynïaid jong u CM ba don burom jong ngi bad ka jingshim khia jong ki nongshong shnong hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Lyngba ka jingshim khia ki nongsynshar kiba ha khlieh bad ka jingïatreilang bad ki paidbah, ha kawei ka sngi ka nongbah Shillong kan sa kham kiew bad kan sa wan kyrdan kiba nyngkong ne kiba ar hapoh ka North East. Namar mynta ba hapoh North East ka dei ka Assam kaba wan ba nyngkong ha ka economy. Hynrei shisien ka sngi da ka jingshim khia ki nongïalam ka jong ngi, ai ba kane ka Meghalaya ha kawei ka sngi kan sa ïoh ïa ka kyrdan kaba riewspah duh hangne hapoh North East, lada shim khia ki nongïalam bad da ka jingïatreilang jong ki paidbah ban pynkiew ïa ka ïoh ka kot ha ka jylla ka jong ngi. Te ngi dei ban sngewsarong ïa kiei kiei kiba la leh bha da ki nongïalam. Ngim dei ban isih ïa ki nongïalam, ngi dei ban ïatreilang bad ngi dei ban ai ka kti kamon ka kti kadiang ban ïatreilang bad ki nongïalam jong ka jylla ka jong ngi. Tang kine, khublei shibun. Khublei shibun.